U Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la ong ba ka sorkar jylla ka la bthah ïa baroh ki skul ha kylleng ka jylla ba ka jingshong shngaiñ ka long kaba kongsan. U la ong ruh ba bun na ki skul bus ki la don ka tracking system. Lah ban kdew ruh ba ka Ministry of Education ka la kyntu ïa baroh ki jylla bad ki Union Territory ba kin pyntreikam ïa ka Guidelines on School Safety and Security 2021, ba kin pynjanai ïa ka rukom ai jingïada ïa ki khynnah skul ha ki jaka pule. Da kaba ïaid ryngkat bad ka Protection of Children from Sexual Offences Act, kine ki jingbthah ki thmu ba kin wanrah ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki bor pynïaid skul ha kylleng ki skul sorkar, ki skul ba ïarap da ka sorkar bad ki skul shimet. Most of the school bus has a tracking system, like GPS system. We know what time is school students coming up. But of course, there are some exceptional cases will happen, that which is very unfortunate, and so this should not happen also. But I will encourage every management, principal, every young, every elders, right? Be it the parents, our priority of our children is very, very important.